Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Ngila de penmi aki kot kubur, na ka benta ka jing betha, ya kini ki kun samla, lani yaki tu ki nongsong snong jong ke Jylla megala jongi, ki batrei syabar jong ke Jylla megala, tang ba ki badon hapo jong ke North Eastern States. Tang kitu kibadon hapo North Eastern States ngila tho akikot kubor ngila create ha ka portal ru bakin sngeu bah ban ai ke jingtip ka bapura ha ka bakin register bat ia kane ngibu por hadu ka sauterik jong une ubenai me bakin register kenang bangin skutu ban penbej ya ka ban wan yalam no yaki tu kiba kuat banwan paino sejela jungi bakila ban le komta da ka jing tip bat da ka jing penbej na ka liang ke jong ka sarkar te ko mo pingila ai ka tuka ka ia ka application ka registration kila ban le online ten re ki don pat ki bapli ki bom don internet ki bom don ka ni ka facilities ki bom don ia ka ni ka kabu ban le komta udon ru upun number uba ngilabu kerpang sngau bahaban ban tho uneu number phone pra iway lie are not iway not lie nhiều lani pra sao lie not lie pra nhiều iway riu lani khandai nhiều iway san sao iway sao pra lani nhiều lai prasan san not ar pra but yakite ki telephone number kila ban phone direct nadu kapor khandai biji step hadu kapor pra biji janmit but kane ke jing phone ke jongki kan kut hadu ka sauterik ubnai me ar hajar arpau hadin jong ka sauterik ngin penlong aktif su yau new phone number dengan kerpat ya phiki media sngoba ban yarap lem yangi ke sarkar ban ai ke jingtip ke bapura bala de kimla ban apply online henrei kila ban su phone ha utei uphun number bangla ai khnang bakin ai ya ke detail ke jongki namar kibriu jongi labu bakin don hapo kajaka ban sim yang ada phone number nadu khandai biji step hadu kapor pra biji janmit kata ka bang akwa ban penpau ban pensyai ha kani kapor kiba kwa kiba don padek ke belong akses ya ka internet kila ban lek online ha kanikan number Meghalaya online .gov.in/covid nan ong biang Meghalaya online .gov.in/covid kata kadega online ka bikilaban le